Kulisibon ya pibaro ki perlok ki ba jupet matsap ya ki video ki bawan nang ba ni channel ke kelas ngode yang aman keren kendet sapang ka jingma ya kalawe ki khon ki kti ki himmen ki para jong ka jaj berne jungi na ka jing nang kiu bat jing bun ki khon samla ba ide jungi ki bangob mat cha te marau haudrok kat banang mi kisngi kani kalong ke basok ya hadu kata kata te kat bala ngan ne sialang ya katuk ni ki bakongsan ki bangi dei ban tip kanang bangin omngop haudrok bat kumnu ngi dei ban ne ya ki parado persnam jungi ki himen ki para ki blangat agani ka apot iya ka jinglong baklan jong ka jing sya te marau haudrok bat ka jing penon kam drok bun sien ha ka rukum berkat jongi ubabun balang ni suthu bakla lane laya lambakla ya ka jing suthu jungi syapang udrok bat ka bor jungu bat ka jing sya te sya khum kitu ki balakarni hakum kini ki jing di busniu katu kat ni nangi ngi perkat ba ki balakarni di drok lada kitip ba ka de busniu kidi laga di namar ba kitlot ka bor jing mut jing perkat ni kidon jinglong basniu ni ki bom ju yo ni duna ki ji kai ya ki baba Henry kani kamlong ka basuk kumangi perkat kat kum ga jing sya habaki start scientist ka kot ka khia kilawat bania da bun snem kisem baka jing penon kam ya ki drok bat ka jing gerni bat jing brai hakadi drok kadai ka bajuat sisya ban penwan dorbiang ya ka jing im jing mlien jong ki bala kerni balai ka ban pen kala ya ka jing mlien ban di drok kadau kadai namar bangi hap ban pen kala ya ka jing trikam ki thit jabing ki bala sya ya lambakla daga bor jong drok ki scientist ki ong ba ka jabing jong ibriu kadon ya kata ka jing trikam ka bangi ong ka reward system kamut baki ki ba ubriu ule ubam ni utre ki ba pen sngau tenat ki ba pen sngau kot sukhya ki ba pen su khlain bor bar ki ba pen su kemen kini ki rap man pen mi ya ki kenjamet ni chemicals ha ka jabing jungi ka bangi khot neurotransmitter kajabing jungi buriu kadon da ki billions ki nepsel ni neurons ki baya pha khobor na iwe chaiwe pat mat kadai kan ne ka jing mi jong ki ki chemicals ha ki banta baya peteng jong sibun ki neurons ka ba ai ya unong di drugs ya ka jing sunghun bar sungom ha hadu ba ka jing dawa ya udrok akamet kanang kiu nang kiu hadu ba buriu umla syu ban kontrol lada omyo mandi ya udrok kumban syu ai nuksa habang iba mi jimbam ki babang bat melin ban bam lane ngi la ka ya jingi la ka ki bangi ju sungha kini ki perlong yang ngi bangin sunghon ne yo kum ka bainong habang ile ya ka bat thamai ka ba pensu tanat ni pensu kumen ka jabing jungi ubriuru ka kala melin ne ngi la banong maka bu jingkan mau ni record yakini baro kijing persobha kani rukum trikam jong kejapiang jungi kapen slur lane pen kwa yangi ban beteng biang nele biang ya kita kibangi jule kibapen subha yangi ban kan ma ban ba mi kijing ba mane ban la kai na kalong ka ba nrei kajing kwa batrang ya udrok pade kalong ka babu jingma bat ka bakhlain bor hadu kata kabala ban pen lamweri kajing bot jong brio kala ban long handu ba brio unklet ni amkwa ni nangshu ban le ya kiwi kam klam da yo ban di ya u ban sangai kesan na kajing kerni di drok ya ki bamlien kalong ka ba sibun kidak kisit ki ban kata ya kamet gila ban wan kat kum ujat drok bagi pendon kam lada sangai kesan gila ban don kijing kan rai peri kijing penhiar kijing shit kijing sngau lamwer kijing bom nang yo thia kijing bitar ne dombe kabala ban bu jing ma ya kijing im bat dei na kum kini kidaw balada omdon bisa ban thit drok kapoi sedu uput ban la ya ki kam tu ki kampan ya brio khatang ban ya bisa ban thit ya u nakabentapat kitu ki balak kerni ki balangop hakum gini kijing di besniu lada don kamon
bat yo ya kilat cingrap kinong ai musim ki batip ha syapang ka jinglong jong ki bala karni ya kam di drok kadon kalat ban sumar daki doktor ki bedai kerpang bat kini kiba lahap ne balongop ha jing di drok don kam ki brio nagaliang ki bahayeng asam ki ba sutu ki ban la suki ban panwandur ya ka jing im jong itu ki bala karni ha ka jing di drok bat banyarap ya kiru ban la bat sange no sisendon ti ha ka bakut para ri khon samla ba ej baro wat kwa ban mat horkit ordang ong em ya udrok kambu nangi kide ki balatip bat balai i da kinuksa ya ka jing kata udrok ya ka jing im ya ka jing puli ya ka lawe ya ka akor ka burom simet ya ka yeng kasam bat ka babu jing ma ya ka syong suk syong singan ha ka im lang salang ngimdei ban isi ya ki balakarni ha udrok ngidei ban isi ya udrok ngidei ban yarap ya ki kat bala ai lagabor bat banikai ya ki badang khidang san banam sya elam bakla hanu hanuru ban mat ya udrok bat kinu kinja jingdi ki basneo dia tangkat tu shwa koblesibun perlok nang yes ya ki video ki banangwan naganega channel koblesibun